Ni kesni depan mannya ke yalang pencepat ba hajrong indawa pen psia ya ke ketin kasi. Hapo ke kernit wapra keriti sencar keri India. Kawada penman hajawai da ke seng kasi otor society. Cirup iksok ti lang ki seng balang. Kibru wahe wasian. Waki besikai ki kenro kelod. Neliang u presiden ke kasi otor society seng bay. U Dr. Ernong lain. Daongu wa idaw waduna ki kenro kelod na po ke jela Meghalaya. Ki wapas ya ke exam IAS. To MMU aki kalat utho exam meftin kasi. Kat wah ki wiwan ki jela, yo lad utho ai ktin yong ki hi, nei por sepor, te yo ki yaki IAS officer. Da ong wa ki jela yo ki tho exam ktin yong ki, to wa ya ka ktin yong ki, de timit hapok ka kernit wa pra keriti sencar keri India. Kamte nei liang ka kasi author society le, da mi mami ko cha khamat wa da wala bon snem. To wa sa tho ye chi bon iman to wa ki pa ka jela, ye ki yo la de timit ka ktin kasi, we wa man ko kam ka official language. Da kadau katukan ni kimentoy wala daman official language ketin kasi ki yung krekam sarkar le uha penem kam ki de ketin kasi hau penmi kiwan ki form ki chiti we ki pet bale utho chiti ki de ketin kasi wa kamaman kat ni da penem kam I duda ketin English cho da kadau hawe yakun exam MPSC ni DSC le daw yo alat utho de ketin kasi we kamaman kat ni yaki post waken tam wa hab yakun da ki warap ken kadan purele hap ki utho de English hai wada cham chitom ki hai jo ipor wad hai thau pure ki skurle ya ki wan ki subject le to ka science ka social science geography wa ki vi uyo pure de kitin khasi daumani wa yarap ba ya ki khna skuru sya tho ki ye yumut ka subject manapen kala cha kitin khasi hawa kada yu chibot ido nong ka jala kamjo ki khnro khlod upure ni bom yo itimit ka kitin khasi u Dr. L nong lai da khudu ikre lang yong goro ki pet ba nedo ki biya khamat oper kiumi khamat pet ba yo peman kam ye ni idawa ne ba am to du idawa ka khasi author society tangwa yong ka jat bru nyau tre boro ka wi hai jo ipor da khanau ye daw hapan man de mi sarok lai penche ka leng ki thau to u wi wat u MLA u wan ra ikimat ya kalam ya ka hapo ka darbar talang wada dap ne penta u peman krin sarkar ya ka ktin khasi wat hawa da dap HT pen kenmo ki cha UCM ka sarkar jella ha ubnai Oktober arjar arpausan wede ele chawaro ki lipausan mut ki MLA ka khasi jandia Kivivan we kelam yo perchani ni dawa ka khasi author society kontup ki ya ka solini bare ke isi member yong ka khasi author society chnat juai ulai parson ram presiden ka KSU Wazente Hills district unial ki mukhim u general secretary ka JSU u Yodahun Shila presiden HYC Warjantia unang krawarani u general secretary ka FKJGP wakiwi exam yaki try shnong da ka tinong way tangkat tu kat ni la keli ki jing keli hakak tin khasi ngilai trai kam shari nong wei ne trai kam sarkar hari la jong kan ni kalong kai jing keli hakane opor nang ta ha MPSC dan tang ka wei ka paper banyale ya ki kam ba pher jong ki ne ki jong ka Meghalaya Public Service Commission balai aktin hari la jong ngi hap tho banyale kam sarkar da kaktin nongwei ha UPSC amdan ka paper lani ki jingkli da kaktin khasi yang baki khna samla manta ki jaitu kim khrekot nakata daw amdan sio bapas IAS IPS kata kadai kajingong jong ki bam tip hanrei ka jing shisha kalong bam menta lanang bon kiktien R4R naga FKJGP nanta kunjoro naga UPSC Union Public Service Commission daga kiktien lajong katbayangi phatho daga kiktien pareng lahi banyakon daga tin long way ban tho exam bat kito ki bat tho daga tin lajong ki parari kane kalang ka jinge namar balai ni tho banyakon ya ki exam daga tin long way kat ba ki way pat ki tho daga tin lajong ngan ai nuksa ki samla Manipur
ki Manipuri man kasnem ki dan bay bapas IAS IPS laingot sangut berkumta terter mangi menta lakat nasnem amla shu banyakon namala nang bon kiktin jong ki jadbun riu ki balayo ban tho daka ktin lajong ngangai kila so tho ya kata ka jinga sakawai pat ka kerdan puli ya ktin khasi ni puli ya khasi Por tan ka bat kon pan kan get ka ki subject jing khot jong ni re ki shim ya kan jing ki kle ban wan ya ka Dia kasi hakakanit ka ba ka jong kariti siya statistics, economics, history, geography, ni ha pule da ktin English. Karba ki wei pat ki pule da ktin la jong. Balai ngim yo ka high percentage. Namar balai bangi tho da ktin nong wei. Lara tho da ktin kasi dan jing e ka economics. Lara tho da ktin kasi dan jing e ka geography. Lane ka history. Ka jing e ka day ka ktin. Am day ka subject ka ba e. Nakata daw ni dawa ban ituno yagaktin kasi hado ka karnet ka ba pra jang kariti sanshar. Knang ba yagaktin kasi an penyo kom ka medium of instruction but medium of examination. Kamot ngin penyo yagaktin kasi kom kaktin hikay patro kaktin tho examen ki parari ka asamis kadai kaktin bala puli hado master degree haki subject ba pher ka Bengali ro kalong kumta ka Tamil ro kalong kumta ka ba mangi puli ye kaktin khasi tang hado class 5 hato gamlang ka jingi beng balai kinang yalam jongi ki klet kadekani toy ngong ngimdai ban haram than ki kila priyo ya ka jala kadai ka pali jongi bangin yale ban penyo ya kene ka jingdawa ba shong hok ka jongi kawai pat ka jingmentoy ka banga kwa banong ha kene ka por ka long balada kan tiu ya tin kasi kom ka tien badan na po ka khnit ka bapra kaji kai khasi lada ka sarkar jala kaman la banikai ong no lingkong tang hadu class 12 ha baro ki subject lada lai kai hadu class 12 ha baro ki subject kat no kajing son kot khasi manta ki MA political science MA economics MSc botany zoology chemistry kintha yaki kot khasi haki subject jongki bon ba ya ka doctorate lani doctoral degree master's degree Kini kinang pakai kumon, ay kumay yapi. hakat Ay kinang naka-print media, lani electronic media. Bagbaro, kibedan na galing por. Majong te kumta kisulet hikai bet lada tho ki ap tho ha tin nong wei lada la hikai hadu class 12 ki ne ki ustad jongi kin tho ya ka subject la jong ha ka tin khasi ki samla puli ki school kin ya puli khantam kadno lada tho hadu ka degree level kin riu start jongi kinum dan por ban songkai men met ki hab ban durut ban pendep ban penmi ki teks hakak sin kasi halaki jong ki subject bar ka kam thokot kan long ka industry ka ba hetam haka jela ki dukan haki yeu kin bon ki dukan kot khasi kom bakalong menta ki dukan kot ki day tang ki dukan badi ki kot pareng ki kot English kandiat hakendang labu
ye ki kat khasi namar puli khasi habaro ki subject tang hadu class 5 ngamong bangim don kam ni ke wei pat ke jetien lane kti nong wei ka English kalang ka don kam ngim dei banong ban lendet ban klet ban nang English hanrai ka ktin khasi kadei ka ban kong ya ka scholarship lada pipas ya ka net JRF lai paunya wajar sibnai kikmi kikpa baduk kim non kamai pisasyo ka sarkar kala kershan nang ta din arsnem bale ya ka research anai sao pau ar hajar sibnai ngingim yo bale ngim yo namar ka ktin khasi kandei ka ktin balarung ha ka khnit bafra amdan net exam ya ki ba pule khasi kat ne ka jing iben ya ka judge ben real khasi pnar jongi hato ngin shisha ngin sngap hado menta parari kane kalang ka jing kentu bar ka jing khat jonga bangin thai ban yele ban penyo ye tin khasi ya ka khnit ka bafra bat bakini ki khna jongi ki samla jongi ki bale research kinyo ban yele ya ka net exam haba ki yele ya ka net exam lare ki pass ya ka net JRF kinyo lai phone nyo jar marsens dang ka research sibnai hadin arsnem kinyo am tang kata sapo arajar nangta sekiwai ki jinglot kutia kutain bat ka bai hostel kalong lakajong komba kalong menta kini ki jongi kia pun tang da kata ka scholarship kan non net scholarship kabasi pau hajar sip nairu amyo habale PhD kat no ngidunang dia habaka sarkar kam kershan kom no pin kmilansi bagi na jongi kin mi ki doctorate kin mi ki PhD ya kan tu ye kilang kemi kilang pa ban ai ya kajing kershan med bat mensim ya kene kaji ki jongi namar kalong na ka menta ki khon bat ki pateng ki ba menta bat ki pateng ki ban sawan habami ki notification ki jing pen bana tang lada dan kam ya kaji kershan upat ba sa tho khasi halai thabek da ka ktin nongwei amdan baken snap ya ka ktin khasi namar kalong tangkum ka ktin benrap tementa ka khasi author society nado mencam snap ubnai me kalarai ban penlong ya kini kijing pensai pai ba nilas dang paro sistem mencam snap but how ubnai Oktober jangka senam ar hajar ar forsan ngilalet penken mau yau chief minister da ke siti ban pen urlong no ban pen long tin sarkar ya ke tin khasi bat ya kata ke siti ngilai ko pisa baro kini ki MLA lai forsan ngut ki MLA khasi ngidang perkhat baka sarkar kan sawanra ya ka mat ya kren hakani ka darbar tlang ka baladep hanai em ngim yu i jar jar amdan bakren amdan ka mat ya kren hakani ka darbar tlang kom tang ilang ban sipelang ya ki pencai ya ki sekolah ya college idai ban mino sya surok kom ta hakini kim nai ki baladep January February bat menta hau ni ubnai March tayo bakado yang bangidai ya kaban late no siau pai pa hagini opor halor kani ka jingdawa nga khat dikiseng bhalang baro komba pila ju don ringkat batni yai don ringkat hasanda jongi amdai tan kiseng bhalang ki darbar snong ki rat ki hima baro ki ilaka
ki wahe senong, ki darbar senong, baro ngin yang teli kawai. Namar ngiyale amtang nakabenta kakhasi author society. Amtang nakabenta kinang puli khasi. Amtang nakabenta kano kajing mentoy jongno. Hanrei kani kadai kat kauba bat kamat jing dawa jong ka judgment riu hanyo trap. Ngakhot ye kinong mi khmat. Ngakhot ye ki political party baro banyas nok tilang kawai ban pen urlang ya kani kajing dawa. Kajing penrung ya kaketen khasi. Ha kata ka kernet ka bapra kamut bangin leklet no pat ya kini ki keten sinong ki keten thau ki jongi. Andai ka ei ka bakongsan ka long bang ngindon ya ka keten ka ban itho ha ka tho katar ha ba ki weiru kin sngo tho bat kin itho ban kham tam katakan penmentoy ya ki kon samla ki jongi ki bawat kam wat jam bat ki bapule namar kin kham sngo tho khamba. Let's say kawai na ka example la ni ka nuksa ngayo iba ki babon ki kena ki bapa sa na ka English medium ki kham duna ya ka jingken ngakren ya kata ha ki school ki baret hendrai kat ba ki kena ki bapule ha ki primary school da ka khasi ha ka ba ki yo ya ka jingbata ya ka jingken da ka khasi wat hadu ndalapoi sa ki class ki ba kham heru ha ka liang jong ka jingken ka science kini ki kham tubit sibon balai ki kham tubit sibon namar lapen so tho ya ki ha ka keten kemi ha ka keten tho ka keten tar jong ku khasi kat ba ka keten nang wei ka kham bampor ki bakin so tho kumban bambiang kita ki jing ya jungi warajar khat nyau warajar khat pra ka sarkar jela kala kular bakan sim ya kini bakan ra yaki Delhi ban yakren kanang banyo ban penrung no ya kakten khasi hendrai nadu arajar khatra menta arhajar arpon riu ka ei ka sarkar jongi kalale naka benta jongi kum ka jaj benriu bat ketang yawai ngagado ya barak inang mi khmat kaino ka pharia kaino ka khwan mentoy simet kaino tang ban im yalade ban klet ya kari berkajai benriu hendrai to siam ya kari kabo ban ya teli melan ban lek tenu syak sarkar ilia ban kan pun ulang no ya kani kajing dawa jok kajai benriu des gaweng aku aban keren apa Meghalaya jengi ngitip baga Meghalaya kadai state ke badan dunak population hendrai ngipan artli ban pendurung apa ichde ngiskiu tho kalong ka ba hadu kata-kata neliang jong government of India ban bisar ban ai ka kasine ban ai ki garo lada pan sengi ki jantia ngam tip ka ei ka jingkeli ka bami hendrai naliang jongi ka jantia student union sing kami ngila Joseph support na kapor si kapor na benta ban penyo penrung ye keten kasi po echede dah ki mix nem ki balai no shedin ka kasi author society kal penlong ki meeting apo kum ka jingi ki apo Delhi naliang jongi ke Jantia Student Union Presiden Basketri kilelej ai kita kajing support hoi neliang jongi ke Jantia Student Union walangi don lain terli jaj benriu po Meghalaya hendri ngim siam persya ni ai full support ni ai kejuk ke support ke ba giwai giseng bahalang ki badon hapo kasi ne benta ban penrung ye kene ka kitin hapo echede dena kata tau imat bengihap berkat bunsin pada dagi kuah ban yo ye kata ka kitin po ichede na kebenta ban penbentoy kita ki examine nation prepare na kebenta ki jing bentoy jing state jangi imat keledai ke po dangi bangit berkat bunsin memar bang state jangi kebenta kalaya cikisan pusau de ligisnem hendai hado menta ngidang duna ban yo ye ki IAS ki IFS ki officer ki prepare habo ki bureaucrats ki berdebat ki digi ki bebat ki kam de kebenta ki ban penyaj ye ke state jangi berok away dan tak tahu Dagaliang jonga kum General Secretary jong Jantia Student Union kapha kani khubor se government of Meghalaya imat kaladai kapor ya phi bat pinbo no se ka sarkar India dagai ka bai phikwa bangin yo ban penrung ye keten kasi po ichidel phikwa daga jingum snam ni phikwa daga peace ni ban penrung ye keten kasi po ichidel tang dani kenten kendiat kublai shibun Muslim kasi author society Nimdai Bangkalet ba kita
Kinomi kemajunya, kibara pi na ki manifesto jang ki aba per si sans nem ki bagi ongkin nyai dewa bagi prong ya ketin kasih ya kerin bapra Henry kenega syukut no tang ki manifesto. Ide bang kedir mendrio ki pai ba nyinde balong kita ki brio ke basyong shit. Ide ban pai keman sya kenega kasih otar society kebadon kata kacing ke klik ban lum ban lang nyanyi ki pai ba kelengga brio nyotrep bat pendrung no ya ketin kasih apa schedule kerin bapra. Da jia kamnu ninyai dewa nang ne sekemat. Da sya kakam ninya kun da kakti da kulom na kanu nakaliang junyi HYC ninyai don lang kat beti kasih otar society. Nariyang darbar tawan jong kacala kala depan menjur ya ka resolution house nam arajar khapra. Henry kumno ngin kimilinti manakaliang jong ka sarkar India kan ay ka jing menjur. Kana ay kecing menjur haba nala rempei jongi kata kapamut nakaliang jong badon hakan hayang darbar tawan kiyo thia thai kata kecing menjur san pusau teli gisnam kum kecalang ilayat Henry nyo pratli gisnam kata kecing menjur ya resolution nakaliang ka sarkar ka siyo thia thai kata kecing menjur ka sulong tang hakalier nakaliang jong ka FKGGP hilong ki balakloy ban mi madan ringkat berkasih atau society la dalong kebadan kam ban pen ringiu yang kejong ketin ketelit kejongi kakerwo syobangan syong kalong ya kimi kikpa yikon samla kabasosi kalong ba lading irung kirempe yang jong kijong beriu jongi teng teng ngilai osno kila klet ya ketin ketelit jongi Henry kebadan kam pat kata ketin dong wei kini kakerwo kalong ba semua ba pen ringiu la jong ketin telit duai na patagi nong elam jong kasih atau society bat yang ini kumju ginang ilam jong seng balang bakanang begini kijeng nawa jongi kinlong ki basaiso begini okhet yuso batyang jong kajing job tang ini kentien kentang yawai kenriamu penar ubay uwar ngiri ki pat kasih bayar em silam kabri nyotrep kublai shibon kublai shijarwo